Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kipat bak no sosnong jong dor basnong mukrok pelun kelarai ban boycott leni ban omi shimbenta hak election MDC shiga Giant Hills Autonomous District Council keban salong hak apoi truk rempang arjar pausan lo kanong rem bagi bor sarkar jong jela Meghalaya kim shimla sngap bat syashko rijing sya pendik bagi jing sya pentrim jigi khasi penar hak bor sarkar ke jela Assam kebuju jana kapor sya kapor Hakador khas belasoi da wahe shnong chairman shnong bodu sekretari shnong jokador ba shnong mukrok pelun ya kebala IT shu deputy commissioner joko West Giant Hills District babi esok lia kini kinong yalam shnong lepen pauru ika jing bam la bentuklar joko sarkar Meghalaya ika jing liat dan bor joko Karbi Anglong Autonomous Council baik ika jing liat dan bor joko sarkar Assam hapu upu dusam joko shnong mukrok ngina kaliang jong kinong elam jong kador ba shnong hibrok away nikwa ban pentip sepi bat ba manta ka sngi la yo ban kendo yaw deputy commissioner jong ka West Giant Hills District ke jongi bat ka jing kadau ka jing ye kendo ka jongi ye IDC kalong ban supunti bi ya ka e ka rai jong kador ba snong kumban supunti hangne ba menin ka sngi ka kandai trik braban kong arjar pesan nilai pelong ya ka dorbar snong pelun hibrok away hakaba borok nak kinong snong jong ka snong hibrok away kila ya don kila ya simbenta hakane ka dorbar pelun bat dakaway ka sur ka rai jong pajba kala mi dakaway ka rai ba ban boycott no chisndon ya kane ka election MDC jong ne snem arjar pesan cha ka Giant Hills Autonomous District Council kadau jong bami kane ka rai ban boycott ikane election kidon santali kidau halor kine kinong rim banangkong ba kuman supentip hangne ba ban pen kenmau ya ka e ka ba ka jing thombor jong ka sarkar Assam da ka ba kala le jubor ban tei jubor ya ka to ka forest bit house jong ka Assam badon ha kli sanro hapo uput usam hapo snong hapo ka jaka jong ka snong bat nadu kito kipor bakala tei ka to bit house jong ka naman laki por naliang jong ka dorba snong kala de ban pentip sakibor ka badai pe jong ka sarkar bat haduk menta mane ka ne ka bit house jong ka ne ka sarkar Assam kala tei arsha kumban syukun mau bah kato ka ika jingjia haus nam arjar puar nakaliang jong ki upat bur ubala kibitar kato ka jingjia kala lethang ya kato ka bit house jong ki kebadan hang to wadadin hang ta hadin kato ka nepor hakito kipor kala tei no arsha menta kila deban sna kila tei no sisendon ka building ke baskem hang to wat hakito kipor nakaliang jong dor wasnong kala dep hiban pentip sa washak office jong chief minister jong sarkar jongi Henry hidup mentapat kato ka jingte jong ka kalalong arsha mentapat kapoin ka ba ari kalor kanong rimba pan boycott ka ka election kapoin ka ba ar kalong ba ka jing thombo jong ka sarkar Assam da ka bala kala sna yo surok hakito kisnem arjar arpu we arjar pu ar kala sna yo surok na kato ka jaka na klik sna ro na po snong hadu ba mi sete sa umlapia jong mukro baka hakator gipor nakliang jong dor basnong ro kala dep hiban petip sa gibor jong ka sarkar hanrei kamla naliang jong sarkar naliang gibor jong sarkar kimla ban telakam nane kimla ban khang yo to surok baka sarkar Assam kalasna bar ka poin ka balai kalor kanong rimba kumban syukun mau ke ega jingjia ka bas nyosi wa ka ba kalasna ka ba ka haka arpu artrik jong manai khatwei jong snem arjar pu ar ka snong kala du e ya sangut kimin sim riu wat hadu menta kato ka kis kato ka jingjia hang to ka jingjia besosi haduk mentaru ka jing bisar bohok nakaliang jong snong nimsem layo bat ka poin ka basau ba kadau bangi na kadau ba ngin boycott ikane ka election MDC kolong ba hakito ki banai nombar jong snem arjar pusau kane ka sarkar Assam kala sedang biang banle ikane ka jing thombor jong ka da ka ba kala snai usrok bat kala pen klem ki klau kala thom jubor ka klau jong snong badon hasalang mukro Wat hakitor kipor ngela depan pentip sakibor bade kmi jong ka district administration but wat sakibor jong bade kmi chadu cha ka sarkar jela hakaba ngela haka laitrik jong banai bakat arjar pusau ngela depan ye kendo yu wat yo chairman jong ka wat yo ngela depan ye kendo yo deputy chief minister jongi bade chairman jong ka regional committee ban penbe ka kamput kamsam hapdeng jong ka sarkar Assam bat ka sarkar Meghalaya jongi bat hakato rujuk asngi la yo ru bani kendo ya Preston Tensong deputy chief minister jongi halor ki ka security halor ka jenon kam jongi ban penklani ka bor pulit
hanrei hadu mentaru kato ka jing tebe an ka jong ki kato ka jing le thombo jong ka KAC kadang yaj be sai na kaliang jong sarkar na kaliang jong ki badai keyboard ki badai ban khmi ki badai ban page ha ka sarkar jongi kemla ban pensenge kato ka jing ya ka jing le jubor jong ka asam bat sakawer kunong rimba hadu menta ginong song snong jong ka snong jongi nia im siir nia lejbri le langka ngi im ha ka jakala jong ha ka jing siir ka jing ting ka jing smith bat halor kine ginong rim halor kini kisan tali kinong rim ba menin kesngi ka khandai trik panaman kong arjar pusan da ka wei ka sur jong ka snong hiborok ka wei ka dorba snong mukro pelun kalami da ka wei ka sur ba ban boycott no chisendon ya kaneka election MDC jong nusnem arjar pusan jong ka JHDC halor kinong rim ban pen se ka partai ban pen khamtam ya kaneka council bari ka sarkar hiborok ka wei ba nimdon kam bani simbanta kaneka election hakaba wat ye tang ye ka hok jongi khamtam ye ka district council ka badai pej ya ka khandeu ka siap badai ban yada khandeu ka siap ka jongi kamla ban yada nakata ka daw ka mi na ka wei ka sur ba ban boycott na chisendon ya ka nek election MDC kane ka dei ka rai bat ka sur jong ka sur jong pajba jong dor ba snong bat ka kruwa ka basai na ka liang jong dor ba snong na ka liang jong pajba hi bro ka wei jong ka snong ka long ba hoi ni sel thu bakan sedon ka jingi kren ladadon ke jingi kren ladadon ke jing pesel thu na liang sarkar na liang dong ki bor badai pej ka kruwa ka basai ka long ba ki habe ban le kren bat ka sur jong pajba na ka liang jong ngi kum kinong ilam nginom tre shu ban kren bat no henry lada ke don kono ka ba ki kwa ban kren ki habe ban le ban kren bat ka sur jong pajba kata ka dei ka rai ka ba mi na ka dor ba snong ka balai long minin ka sngi ka khandai trik padaman kong arjar pusan te hakane ka por na ka liang jongi ki nong ilam jong ka dorbar snong jong ka snong mukro ngim dei lene ngim persa ya ka sarkar lene ngimbu ya kane ka jing persa ingi khmat jong skar henre ka de ka hok jongi namar bangi tip ba baro ngi dei bandon ya kata ka hok ban im ka hok ban kren te henre haba ngi pej pat haka fundamental rights su jong ka India ru haka rights to equality ngim don su kane ka rights namar ba ngi ki nong snong jong snong mukro thila tip hi bala bun ki bala debyap la cha siat la cha penyap ha ki bor jong ka Karbi Anglong tene ki briu jong ka West Karbi Anglong te ki ba sha bom sha sho ru ki bun bha tang ba hadu menta ka JCC jongi kumju ro ya ka state government jongi kamla ban penbej ban sop yang ni ka jinge tena kata ka daw ba ngi boycott ya kana election ru ngim su ya boycott kumto henry ngi don iki nong rim tena kata ka daw ngi kerpat bat ngi pentip ru sak sarkar bat sagi sak partai bro ko ru makan yo sngew ya kana ka sur pamta ka sngi khnang ba ka sarkar kan le ka budon kam te nagaliang jungi balengi boycott ya kana ka election boycott ya kana ka thebut jong ka JCC mtaw snem namar ba ya ki kot ki slahi kelan holding ki pata bat kamju ru ya ka map jong ka snong hi baro ka we ka issue no maka henry habadon pat ke jing e jungi hapok ka snong kam le e lene ka le nang tip tang ba ngi yo i ba kumba ya thu u secretary jong ka snong mentan u ong ba nengi ki kendu ba kalong ke jing e jungi ba ngi don hang te kalong kine be kumchu tan kata ka dau ba ne menta ka sngi ngi wan hang ne ngi kendu ya DC tengi thu ya kane ngi pentip ya kane ka rai jong snong ru kumba ya thu secretary snong tan kata ka dau ba ngi wan hang ne tan nagli ang sangar tang kata ku blesibur